The Mawlai headman appealed to those involved in the recent seizure of arms from the police force to return the same while assuring them of the concealment of their identity. Ka long ba ngin kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban wan shakhmat pyntip ha kino kino ki briew kiba phi lah ban shaniah, la ka long ki rangbah shnong, la ka long ha i MLA, la ka long i MDC, ban ai ka jingtip. Katkum ka kular kaba na u Chief Minister hi u ong, ngi donkam tang ïa ki tiar, ngim donkam ban tip ïa ki briew. Te u la ai ka jingkular ba kan ym don kano kano ruh ka jingpynshitom, hynrei tang kawei ka long ba ïa kito ki tiar ïa kaba ki la kum shim kin sngewbha ban pyntip ban pynphai noh. Lada ki bret ha kano kano ka jaka ruh, ki lehse ban ym pynpaw ïa lade, ki lah ban thoh ïa ino ino i kot ban ai ha uno uno u responsible citizen u jong ka shnong Mawlai uba kit khlieh, ba kin pyntip khnang ban lah ban recover biang ïa kita ki tiar. Kata ka dei kaba ngi ïakren, ba ngi ïaphylliew jingmut ba kan dei tang ka appeal na ka liang jong ngi.